Ka New Trip National Liberation Council HNLC hakas ngi thoding kalpan pau ya kajing long bakoloi ban sangai ya kajing ele da kebaking atiar lada kipat ba kijit pan ngai ne bat kari India bat kentat ya kari New Trip ka balai lui kane kajing kentho kalawan kum kejubab ya kajing kentho ka nong ilam ka National People Party NPP bat menteri sarkar ka kong amparin selongdo ka bakano ba ka HNLC ka syukar hu tang na khlau hadin bakane kesteng kala keno bak NPP kala kalalong ka atiar ban sansyar ki karo hababu Ahmad ya lai teli kimat jingdawa bakan thop ya kurkom terekam ban bujili ya ki menteri rang bak kajela hakaban pentikna ya kajeng yo nong lam marbiang hapden kijat riu kajela ha ka istipat ba balapha syakakong amperin u general secretary kom public secretary ke HNLC ba san gupanong trau ulong lada ki kwa shisha ban ailat ya ki pat ba kabri hen nyau trep ban rai ngi kop ya pi ban palong ya ka jingi tep wot lani jing ya jit pat ba ka bay stream ya ka ai ka balale dah ka FARC bat ka sarkar Colombia house nem arajar khan riu lani ka ai ka ba ki pat ba ka Scotland ki le house nem arajar khat sau ai ba ka parthai kan yo ai ya ki pat ba kabri hen nyau trep ki karshan em ya kur kom perkhat jong pi lani ya ka jing le jongi ban sin sha dalade lada kipat ba kijit banyai ne bat ke India bat ketat ya kerih nyau trep ke balai luj ngin ino ya kejingele jongi nda ke baking atiar bat ngi kwa ban pelut ya kepor jong kejing im jongi hapatok ulong ubak san gupar ula nyuru ya kejing kentok ke kong amperin ba keno ba ke HNLC ke syukar hu na khlau bat khot ya ki ban ya shimenta hak election geri India ba kam dai tang kejing lam bakla henry kejing bampediang ya kimat bakong san kibai dai bat kejing long trai bat ko hok jong ka jai mriu hanyu trem ba thalain ter eru ya ke menteri ba ka kanhun ba ke HNLC ka don ye kam sim sngew ya per jai mriu bat ka bakwa penyapa ya pra uba san gupanong trawul ong phila keno yangi bangi don kam sim ya per jai mriu da ka bakam bangi kwa ban pen bakla ya ke jinglong jiman kum ke Manipur ban nujor ya ke nyau trip ban Manipur kalong kum bayan nujor ya ke mit bat kasngi ngidon ya ka jong ka jaka ba ai pateng ki department kabadon ya ke history bat ke culture ka basu thit bha ki sakhi na ki jingwat bnia ki pan i bang ngidai ka wai nak ka civilizations balarim bha Asia wat lagata ngimdon la ka jong kari ngila sha shit kala ha ki sarkar kawai hadin kawai ki ba panja burom ya ki sim jongi bat om khin snap ya kejing ati lut jong ki kun wajar ke nyau trem ka sithi kalong ru phikam ban mi khmat iki paj ba henrei nak kamra thia ba aram jong phi kajing kam nong elam jong phi ha ying dor ba thau an ke jela kadai ka bakam kai kumba paw na ki video balas priang ki ba pan i ba phi yo thia ha ki babun ki khem kanong thau an ba jai tu ba yo thia langai phi la shet kala ya kajing shania bala ai hangi hatu kani kadai ka kam nong elam ubak san kupanong trau ulkan thoru ka history kan mau ya phi kum kadur jong ka jersey tak siali kanong thawan bala thok bria kat ba kiwai ki yang ban mat ya kajing bisar bahok phi pat phi keri ha ka bor ukon rat sama phi yang kum kanong lambam sap kanong mi khmat bandon kti hakikam baman ka ba pendon kam ya kajing dai bat ki bor san berthai tangkiar na kajing sisa hatu dai kani kanam ka ba phi kwa kut ubak san gupar nong trau hakishiti balapha syaka kong amperin nong do